nongkong nga aingu yublay lumba kan ka step ka pernai mi obnyadon benta ba phi ku ka good news channel jong jeseng samna KGP not sami kabla pen kre ye ke jing kren na ka tin ke jong blay khamtam kum kan ka step ka pernai ka de ke jing puli ka tin ke jong blay biong ka devotion hakni por ba ni step ka menta ngapwa bani simenta kumba ka good news channel chung phi ka sinat labu ngapwa bani simenta ka wei ka phang baro sitayo kata kalong ka badi kam jing penkhia ka bu jisu lale ki kamba men bau dang don ni pathai kat kum ka gospel ka jong markas ka banta ka banong kong ka ni step kalong ka jing penkhia ka jong jisu yu briu ubadon mensim bom khun ringi pen gospel ka markos nang manongkong khat arpui do arpupra insyam ye kani banta barhangani ka banta ka por bo jisu dang ya haro jong duriau kalilaya barhadin bo dang sudak khon ye sangut ki senran yu Simon Andrew Jacob Yohanes ularong sya Kapernaum bakadeiru hakasni sabatan abu jisu larong hakasnakong lai kini hikai ki badon bor bat lumba kini ki jing hikai lapan snow kendit ki nong tho ki badon po kasnakong ti lai thu ba po kata kasnakong ladon ubriu udan mensim bom khun nila ban mudur po bakum ne ubriu le si unkan kumni bat kumtai yu jisu hakaju ko por le si ru ula ban le ru ki jingle ki ba ithamula nila pan ong shu nu briu badon mensim bom khun buda perta buda ong yu jisu ino yangi midon kam ayu bangi mi jisu bana nasran do perta bu jisu wan ban khang ban penjat ki bru tipru bu de yu jisu boleh snow yu nu briu badon mensim bom khun la sneng badum buda ong wat jam mi yu mensim bom khun to mi no anu kumta hi uni mensim bom khun larung kerthan bo la mi no baro ti kita ki don na po kasna ko kasngau kendit na mar ba ka bor jisu kadon hu matkan ki mensim ki bom khun kla syap tiang bat kila ko yu jisu ki sngi jisu ki mensim bom khun ki bun ba wat bun ru ki no hikai jiu ki nge ye kani ba ki don bun kum kini ki mensim bom khun bat ki long ki ba klan ki ya charum shaning bat wanra ye ki jing ka jia bat ye ki jing yele bat penlong yu briu bat long kum ubapang bat jenja abadon bayo ikum kini ki mensim bom khun ki nong le bertong ki la de ki ba de ki nong jiu ki wei pan ki kinya ki le kita ki jing le bertong jongki bat beno iti ki su ne ki briu ka bor ka long ba jing le bertong langin kinu batip ki karukom man le ki kenjam jing ke bungi judim bat be ki su ki jule kumta da ka bor ke jongki ring syam hang ni bu jisu lo penengo iki bubun karukom le jong u ban be ki su hapo tau briu ubaladon mensim bom khun la penthut ya ka jing kai ke bu jisu tang kai jisu ka ba jai la hukum yuk tu su ban mi no to briu ban uni ulami ki bai ba kasna ko kimpat yu i ni ka bor menu badon kat kata ka bor wat ki mensim bom khun ki komu ki tin ba jam jai jong jisu khun blei udan ka bor baro haka perthai blei ula thau ki baro haka perthai wadu bur ka bor halo jongki wat ki mensim ki bla kelak sut haka pausha iki bakindon andre kilong ki jong jisu pin pe kolosai na nongkong khat khan riu naba la thau ki baro haka pening baraka khandau ki bala banyo i bat ki baro ki bomla banyo i ya ki khat lani ki hima lani ki jingsin syar kani ki bor ya ki baro ken la thau da u bat hau kentup ya ki bor kan jaman sim ki kanrat ki no sin syar ki bor sin syar
le thau ki jing perlong bar away dau na ka bentah ju Efsas lanong ka bentong dekat ka bar por puai ka ong ka bola trei hau grace men bola penmi pat yu na ki bayak bat ula pen syong yu syaka keti ka man ju haki jakap ning kani kalong ka bor ka batrei hangi kalong ka ju kum ka jing klan bor ba penun kam ka bola penmi pan yu Chris Henry Jisu uklam penun kam na ka bor ka bomla ban yanu juhar bat ngi ki priu mangi kum ki priu na mar long ki ba dab da ka mensim jong ka jing sung sarong kum tangi pen ila ka jong ka bor kat kum ka jing la chungi habang pai ka imlang ka salam ka trei ka ta ni ha kanunu ka benta ni pen ka jong ka bor kam gidon namar gidon ka jing sung sarong Henry ka pher no Jisu don ka bor halor ki eki baro Henry penun kam ha ka rukom ka pher om kum ki briu tungin pet ka to ka ni ki nuksa ka banong kum Jisu ule habron kam banle Jisu yale kumnu bante lakam me kanu ke jingjian ban wanra ke jing bakla omle kum bodon ka bor ban control kita ki mensim bom khut nrei da ke jing jai jai tackle ne usol ye ka problem habikiwan ka bar ulong Jisu long bom kuloi ban yale persya uklem kwa ban peni bor nangta ye ke jingla jo ban be no ki ksu de ka baile persya ban wanra ke jingania Henry Jisu syukran dekat tim ke ba jam jai jai bun lek no ke balai Jisu klam da pertai kata ke jingla aja Jisu klam da penon kam ye kata ke jingjia bakan long baki briu kan penle jingwut tang syau par mengi bi hagan ke stamp ke pemerintah ngadon ban pen kan mau ye pi Jisu penton kam da ka bor ban syakri om ban syakri bat kum tau kwa yang iru ban pedon kami kita ka bor ka bangila bandon la ban long ka bor hayin asam ak jingtrei lani hangnu kwa yang i bangin yarap iki wei om bangin pen i bangidon ka bor ga gospel ka kum Marcos 10 sau ar sau pusan Jisu hikai ki senran pitim baki briu yaki balas nyau kum kinong sensyar jong kita ba meni blai thang kile don bor halo joki bar kinong yalam gidon ye ka bor na dong shadong kani pan kamdi ka kom ka balong hapling jong pi la dau no unu na pleng jong pi kwa balong bakrao udi balong syakri ye ki wei la dau no na pleng jong pi kwa balong nungkong udi balong umrao jong baro Marcos sipau sau pusan kerkhon na ba shisha khunu briu shimlawan panyo syakri Henry ban syakri ban ai ila ke jingim ban long ke jing sinuspa na ka benta ki bubun Jisu klamwan singa perthei ban pen i kata ka bor jong Henry wan ban syakri yangi ke jing Aisha pada ke jing isnei walang ilong ki briu ke bopo Henry pendon kam ya ka bor ban yarap yangi om ban penrem yangi upulai jingi di jing syate mrau jing syate khu mau soitan baka pom berga jing syap tiang kawan ban pen kelumar ki jimut jing perkhat jungi kadi ka bor ya ni bangile ira hau tau badon ka bor bante lakam yangi ngila banra ya kita syau Jisu tak basyani hau ubatip ban penjai jai yaki namar kata ni step ke bopnai dongin duai bo play unjarap yangi bangin sngau thu ka bor ka jong Jisu buat ki bor ki jong poman ki bor ki jong don jong mensi mukhun ta ka bor ka jong Jisu jai jai penjam yaki blin ya tap ki man ka khubor ka devotion ka ni ka step ka tien ka jong play yarap yangi i wei pi wei tang ni chu play ha ki jing duai au play bo pa chung pa hap ne ngai ngo imi ko try nama ka jing lam ka jome bangiyo menyo puli ika ketin ka ba em ka ba tran puan ka jome to yarap ablay ba man na ka stem ginang yai ban pusan ban puli ka bakalong ka jing man toy bakalong ka jing gar khu nam ta chungi wei ba kham ta mablay bo mensi mo khu chumi unyo jaka do no ko jing abang yang ni training ta
Iman kani ka perthai ka badam ki jingboman ki jingsniu ndri hami shani hami ko try ban ngin lom shisha ki khun ki jumi ko mila sius pa nam ta juni briu ki bijan bagi baram ko ko try ka jong me jisang samla KGP snot set ni kal pen kre kan ka benta ko kram ka balong ki jing pen sngow ki bobun ban pen kan mau ka tin ka ba im ka jumi yarap ablay shakri ki jumi nanglam penya seprang yala ka jong ban pen benah ka gospel haki weipan ka buram ka jung aisha me ko try pediang ye ki jing duhai ki jong teng jisu pan amen.